Katno ngi ainguh ïa U Trai ba ngi ïoh ban wan pat mynta sa shisien ban sngap ïa ki jinghikai na ka ktien ka jong U Trai ha ka jingim jong ngi kaba na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. U Blei u la kyrkhu ïa phi bad ngi lang baroh ban ngi long kumne kumba ngi long mynta, ym dei shuh da ka bor jong ngi, ka dei da ka jingaiei, ka dei da ka jingïeit ka jong U Blei. To U Trai un kyrkhu ïa phi bad ngi lang baroh ha kaba ngin sngap ïa ka jinghikai kaba kordor kaba ka ktien ka jong U Blei ka don ban kren hapdeng jong ngi. Bad kane ka long ka khubor kaba bha. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban pule ha kane ka por ka long na ka shithi sha ki Hebru, na ka lynnong kaba 9 bad na ka dkhot kaba 27. Ka ktien ka jong U Trai ka ong, la buh ha ki briew ban ïap tang shisien, bad hadien kane ka jingbishar. Ngi ainguh ïa U Trai ba ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ïa kaba la pyrsad mynsiem, ba la pynsleh bad ba la pynkyntang janai, kaba ai ïa ngi ki jinghikai kiba kordor ha ka jingïadei bad ka jingim ka jong ngi. Kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei la ka don jingïadei bad U Jisu Khrist ba la long u langkñia na ka bynta jong phi bad jong nga. Te ka don la ka jong ka dor, ba kata ka dor kaba don ha kane ka bynta, ka dkhot ïa kaba nga la pule hapdeng jong phi, ka ïathuh ba ngi don tang kawei ka jingim. Te kaei kaba nga kwah ban kren ha kane ka por ka long ka dor jong ka jingim u briew lane ka briew. Ki don katto katne ki bynta kiba na kane ka ktien ka jong U Blei ki ai ki jinghikai kiba shai ïa ngi. Ka bynta kaba nyngkong ka dei ngi don tang kawei ka jingim. Ka bynta kaba ar, ka dor jong ka jingbishar U Khrist. Bad kaba lai pat, ka dor jong ka jingjied jong ngi. Kine ki long ki mat kiba kordor kiba ïarap ïa ngi ban ai jingshai ïa ka jingmut kaba don ha kane ka dkhot kaba ong, la buh ha ki briew ban ïap tang shisien, bad hadien kane ka wan ka jingbishar. Ka dor jong ka jingim u briew, ka dor jong ka ka long ba ngi don tang kawei ka jingim. Kane ka jingim ka long kaba lyngkot, ka long ruh ka bym thikna. Ha ka por kaba U Blei u la thaw ïa u briew bad ka briew, bad haba u la buh ïa ki ha ka kper Eden, kumba ka paw ka jingthmu bad ka jingmut ka jong U Blei ka long ba ki kin im, kin shong, kin sah, kin don ha kper Eden shi jingim. Ka dei ka kper jong ka jingsuk, ka kper kaba dap tang da ka burom ka jong U Trai. Te hynrei na ka daw jong ka jingryngkang noh jong ki ïa ka hukum ka jong U Blei, ki la leh ïa ka pop kaba la pynsngewsih ïa U Blei. Bad ynda haba U Blei u la bishar ïa ki, te la dei ban beh noh ïa ki na ka kper Eden. Hadien kata u briew um lah shuh ban im junom, u la dei ban ïakynduh noh sa ïa ka jingïap. La kata ruh ki briew kiba nyngkong kiba im ha kato ka por, ki rta jong ki ki long kiba jrong. Kum u Methusela, uba ka rta jong u ka long haduh 969 snem, u la long u briew uba la im tymmen na kat ïa kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Trai. Kiwei kiwei ki paralok ryngkat lem bad u ki ïa im marjan marjan kumta, da ki 900, da ki 800 bad kumta ter ter. Te hynrei tang ha ka por ka jong u Moses, ka rta jong ka jingim u briew ka la lyngkot, la pynlyngkot tang haduh 120 snem. Bad ka rta ruh ka la nang hiar suki suki. Namar tang tang ha ka por ka jong u Syiem David, ha kaba u thoh ha ka Salm kaba 90 bad ka dkhot kaba 10, la ong ba ka rta ka jong u briew ne ka briew kin long noh tang 70, ba la shait da khlaiñ ka long 80. Lehse don ki ban im haduh 100, don kiba im 100 tam ruh, Kita ki long tang kita ki jingjia kiba kyrpang, lane kumba ong ha ka ktien nongwei, ki long tang ki exceptions. Kiba kham bun hi la buh ïa ki ban im noh sa tang 70 bad 80 snem. Nalor ka rta ka jong u briew bad ka briew ka la lyngkot. Sa kawei de ka jinglong ha kane ka jingim kaba ngi don tang kawei ka long, ka dei ka jingim ka bym thikna. Ngim lah ban tip lano ba ngin leit noh na kane ka pyrthei. Ka long ka jingim ka bym thikna. Don hapdeng jong ki, don hapdeng ki briew kiba lehse naduh ka por ba dang kha, tang mar shu ïa kha ki la khlad noh. Don kiba la khlad noh ynda la long khynnah. Don ynda haba ki la long samla, la long rangbah, tymmen bad kumta ter ter. Te kaei kaba nga kwah ban kren ha kane ka por ka long, hapdeng jong phi bad jong nga, ïa kiba U Blei u ai ïa ka rta kumne. Ngi la ïa khynnah, ngi la ïa samla, ngi la ïa san, ngi la ïa long rangbah, bad don hapdeng jong ngi kiba la ïa long ki riew tymmen ruh. Te kaei kaba nga kwah ban ong ka long, ba ngi don tang kawei ka jingim ha ka jingim jong ngi. Ngin ym lah ban don jingim palat ïa kata ha ka pyrthei. Lait noh ïa kawei pat ka jingim, ynda ha kaba ngi la mihpat ha ka sngi jong ka jingwan ka jong U Trai Jisu, ha kaba ngin sa ïoh ban ïaher ryngkat lem bad u, kata ka dei kawei pat ka jingim. Kaba ar pat ka long ka dor jong ka jingbishar U Khrist. Ka ktien ka jong U Blei ka la ïathuh ïa ngi ba nalor ba ngi don tang kawei ka jingim, ka jingim kaba lyngkot bad ka jingim ka bym thikna, la ïathuh ïa ngi ba ynda ha kaba ngi la khlad noh na kane ka pyrthei, kan wan ka jingbishar. Ka jingbishar hangne ka dei ka jingbishar ka jong U Khrist. Ha ka jingwan kaba nyngkong jong u, kaba la wan kha ïa u ha kane ka pyrthei, u la wan ha ka jinglong rit, la kha ïa u ha sem mrad, ba la pynthiah ïa u ha shyngoid, ym don jaka ha ki ïing basa, bad ynda ha kaba u la ïeng ban ïalap ïa ka khubor jong ka jingpynim, ïa ka khubor jong ka jingkylla kaba mut bad ka jingngeit, ki briew kin da burom ïa u, ki bynthiew, ki kren beiñ, bad kumne kumtai, kat haduh ba ki kem, ki tian bishar, bad ki ïalam ïa u shaduh lum Golgotha, ban sahnarphna ïa u hangta, bad ym don kano kano kaba un kren pyrshah, u pynpaw ïa ka jinglong kaba jai jai, bad u hiar ha ka them jong ka jingsngewrit. Ha ka jingwan kaba ar jong u pat, um wan shuh kum u briew ba dang shah tian bishar kum ha u Pilat, hynrei u wan kum u nongbishar. Un wan kum uta u nongbishar ba khlieh duh. Bad ynda haba u la wan ban bishar, un wan ban bishar ïa ki kam, ïa ki jingngeit, bad ïa ka akor ka jingim jong phi. Ka dor jong kane ka jingbishar ka long ba ka ïathuh shai ïa ngi ba ynda haba ai ïa kata ka rai, namar ba la bishar ïa phi bad ïa nga, te ki don noh ar jaka. Ka rai kawei ka jaka ka long ba ngin leit sha bneng, kawei pat ba ngin leit sha dujok. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kiba hok kin leit sha bneng, hynrei kita pat kiba pop kin sa leit sha dujok. Ka dor jong ka jingbishar ka jong U Khrist, ka dor jong ka ka long ka ïathuh shai ïa ngi ba ki don ar tylli ki jaka, kawei ka long ka bneng bad kawei ka long ka dujok. Ïa kine la kren shai ha ki kyntien ki jong U Jisu, la batai shai ha ka ktien ka jong U Blei. Bad kane ka kren shai ruh hapdeng jong ngi. Ym dei ba ngi shu ïathuh khana thaw nang stad ma nga ba ïeng ha kane ka por. Ym dei ba shu ïa pur khana mano mano, kam dei kumta. Ka dei ka jinghikai kaba na ka ktien ka jong U Blei. Ba kata ka long ba ka jingim jong ngi kaba tang kawei. Bad nalor ba ka long kaba tang kawei, ka don ruh ka dor jong ka jingbishar. Ha kaba ngin sa ïeng ha ka jingbishar ka jong U Khrist. Bad hangta U Khrist un sa ai ïa ka rai ïa ngi katkum ka jingngeit jong ngi, katkum ki kam ki jong ngi, katkum ka jingim jong ngi. La ka ïadei ne em bad ka mon ka jong U Blei. Bad namar ba u ai ïa ka rai kumta ïa kiwei ban pynksan, ban pyllait im sha ka jingim kaba bymjukut, ha bneng ryngkat lem bad u. Bad kiwei pat ki bym don ka jingngeit, ki bym don ka jingim kaba bha, ki bym don ki kam kiba bha, te kita pat yn sa condemn pynrem sha dujok ding junom la junom. Ngin poi mynta sha ka bynta kaba khatduh, bad kata ka long ka dor jong ka jingjied. Ngi ainguh ïa U Trai ba u ai ïa ngi ïa kane ka bor, ba kata ka long ba ngi lah ban jied. La dei U Blei uba la jied ïa ngi, dei U Blei uba la khot ïa ngi, dei U Blei uba la wan kdup ïa ngi. Kaba donkam ïa ngi ka long ba ngin jubab kein. Ba kata ka jingjubab jong ngi ka long ba haba u la khot ïa ngi, u la wan btin ïa ngi, ka kamram jong ngi ka long ba ngin pdiang, ngin kohnguh, ba ngin leh ïa ka mon ka jong U Trai. Te kaei kaban tynjuh ïa ngi na ka bynta ka lawei jong ka jingim jong ngi, lei lei ba ngin poi sha bneng, ki don katto katne ki bynta kein kiba U Kynrad ba ïeit eh u jong ngi, haba un wan kum u nongbishar ha ka sngi jong ka jingwan pat jong u, te hangta kein un sa tynjuh ïa ngi. Kaba nyngkong ka dei ka jingngeit. Un shem ïa ngi, un shem ne em ïa ngi ba ngi don ka jingngeit. Ngi ngeit ne em ha U Jisu, bad ynda ba ngi la ngeit ïa u, ngi don ka jingkyrmen ba ngin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. U Apostol Ïoannis ha ka gospel ka jong u, na ka lynnong kaba 3 bad ka dkhot kaba 16 ka kren shai da kaba ong ba uei uei ruh uba ngeit ha u, un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Kaei kaba donkam ïa ngi ïa kaba ngin poi sha kata ka jingim kaba bymjukut ryngkat lem bad U Trai, ka dei ka jingngeit. Ngi don jingngeit ne em ha kane ka por kaba mynta? Ngi don ne em kata ka jingngeit bad ka jingshaniah kaba skhem ha U Trai uba long Nongpynim bad u Nongsiewspah? Hato ngi la kohnguh ne em haba ma u la wan khot ïa ngi? Hato ngi la pdiang ne em ïa u ïa ngi? Ym dei tang ba un sutan ïalam jubor ïa ngi, ka shong ha ka rai jong ngi. Ka dor jong ka jingim kaba tang kawei, ka dor jong ka ka long ka jingjied kaba bet, kaba beit, kaba biang, ka bym don kano kano kaba artatien bad kaba kynriang kumne bad kumtai, hynrei kaba shai kdar. Bad uwei u mawjam sha kata ka jingim kaba bymjukut ka dei ka jingngeit. Kaba ar pat, la khot ïa ngi ïa kaba ngi dei ban pyndep ïa ki kam ki jam, ki jingtrei jingktah jong ngi. Namar ba U Trai u la shah na ka bynta jong ngi, bad namar ba ngi la pdiang ïa u, te ngi donkam ban bud ïa ka rukom jong u, ba kata ka long ban trei. Ngi donkam ban trei ïa ki kam kiba bha. Ngim dei ban shong alhia. Ngim dei ban pynlong jaituh. Ngim dei ban buh ka mynsiem sniew ha ka dohnud jong ngi. Hynrei ngin trei ïa kiei kiei ki kam kiba bha, kaba ïalap ïa ka gospel, kaba pule ïa ka ktien ka jong U Trai, kaba rwai ki jingrwai shem mynsiem, kaba pdem ha ki jingduwai bad kaba shah jynit, kaba leit wad ïa ki mynsiem kiba kordor. Nalor kata, ka donkam ruh ïa ngi ban don ka mynsiem sngewsynei bad ka mynsiem ïarap lem ïa kiwei pat. Hato U Trai Jisu um shym la ong ba, nga la don ha byndi, phi la wan jngoh ïa nga. Nga la lyngkhuid, phi la wan ban pynkup jaiñ ïa nga. Nga la thngan, phi la wan ban ai bam ïa nga. Te um shym la ong ïa kine ki kyntien, lada phi la leh ha uwei na kine ki barit ha ka kyrteng jong nga, phi la leh ïa nga. Ngin ym duh noh ïa la ka nong. Para bangeit ba ïeit eh, lei lei hapdeng kiba kum kine ki jingjia kiba mynta, ban ailad ïa ka mynsiem ban bishar bad ban condemn, ym don jingkut. Hynrei la khot ïa phi ïa nga ban ïarap lem. Leit ban jngoh ïa kiba duk kiba suk. Leit ban ïarap lem kiba ïashem jynjar. Leit ban ïarap lem ïa ki khunswet, ki rangli bad ki juki. Kren da ki ktien kiba jai jai. Ym dei ban kynnoh sniew ïa ki. Ym dei ban pynïapher ban ong phi ki nongtrei, ai ïa ka ja kaba tam kyntait kumne kumtai. La ka lah ban long kaba donkam, hynrei kam dei ban leh kumta. Ngi donkam ban ñiew marryngkat, ngi donkam ban leh bha. Uei ba lah ban tip ba da kaba ngi leh bha ïa kine kiba duk, kiba jynjar, kiba don hapdeng ki jingshitom bad kumne kumtai, ngi leh ha kaba rieh ïa U Blei. Te donkam ïa phi bad ïa nga ïa kaba ngin ïoh ban trei. U Trai Jisu, ynda haba u la kiew noh soi sha bneng, u la wan ban mih paw ha u Ïoannis mynba u don ha ka dewlynnong Patmos. Bad ynda ba u la wan mihpaw, u la kren ïa kine ki kyntien kiba kordor, ïa kaba la thoh ha ka kitab Ki Kam, ha ka kitab Ka Jingpynpaw, na ka lynnong kaba 22, bad ka dkhot kaba 12. U ong ïa kine ki kyntien: Ha khmih, nga wan kloi, bad ka nong jong nga ka don lem bad nga, ban ai nong ha uwei pa uwei katkum ba long ki jingleh jong u. Katkum ba long ki jingleh, ki kam ki jong ngi, ki kam jong ngi, hato ki long ne em kiba hok, kiba khuid, kiba beit, kiba jar jar, kiba jai jai, ba don ryngkat lem bad ka akor kaba burom para briew, ka bym kren sih, ka bym kren sniew, ka bym bitar, ka bym ïashoh. Ngi long kumno pat? Ïoh ka jingim jong ngi ka long kaba sniew, te hangta un sa ai nong da kata ka jingkondem ïa ngi sha dujok. Hangta ngin sa shah jynjar junom la junom. Te ki jingleh jong ngi ki long kiba donkam. Sa kawei pat ka dei ka jingim. Yn tynjuh ïa ngi da ka jingim. U apostol ba ïeit eh u jong ngi, apostol Paul, ha kaba u thoh sha ki para bangeit ha Philippi, ha ka lynnong kaba nyngkong bad ka dkhot kaba 21, u ong: Ïa nga ban im ka long U Khrist, bad ka jingïap ka ban myntoi keiñ. Katno ngi ainguh ïa U Trai bad une U Riewblei, u kren ïa ka jingïap kaba myntoi keiñ. Kita kiba la ngeit ha U Jisu, kita kiba la im katkum ki jinghikai ki jong U Jisu, kita kiba la trei na ka bynta ka burom ka jong U Trai, ki don ka jingsngewskhem keiñ. Bad haba don ka jingsngewskhem, kata ka jingïap ban ïoh ka dei ka jingïap kaban myntoi keiñ. Para bangeit ba ïeit eh, bad ki paralok parajor ba ïohsngew lyngba kane ka lad jingpynsawa bad kaba rah ïa ka khubor haduh ki jingïohi jong phi ha ki kamra bad ki ïing ki sem bad ha kylleng ki jaka. Ngi long ki briew ba la ju ïohi ba don na kdei pdeng ki longkmie ki jong ngi, ynda ba ki la ïoh kha khyllung, tang mar ïa kha khyllung ngi ïohsngew ba kawei kaba mih na ka shyntur jingkhyllung ka long ban ïam, da ïam, don ba da ïam sngewsih da ki bun bun por. Ka da duh katno ka la long ka jingsawa ha ïing ha sem bad i khyllung i ïam. Hynrei ki kmie ki kpa kiba ha ïing kiba sem, kiba shipara, ki lok ki jor, para marjan marpa, tang ïohsngew ba la ïam khyllung hangta, ma ki ki ïakmen, wow, ki ïakmen, ki ïaleh sngewkmen haduh katta katta, bym don kyntien ba lah ban batai. Hynrei ine i juh i khyllung iba ha ka por ba dang kha tang ma i marwei i ïam, katba ka pyrthei baroh ka leh kmen. Ynda ba i la ngeit ha U Jisu, i la im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Trai, i la trei na ka bynta ka burom ka jong U, na ka bynta ka burom ka jong U. Ynda ba la dei ka por ban khlad noh na ka pyrthei, katba ka pyrthei baroh kawei ka ïam, ïa ïam sngewsih, hynrei ma i pat marwei ynda leit na kane ka pyrthei, in leit da ka jingkmen. Ka dei kata keiñ kaba u Paul u ong ka jingïap kaba long kaba pynmyntoi keiñ, ka long ka jingmyntoi keiñ. Katno ka long ka jingmyntoi? Ka long ka jingmyntoi ïa ka bneng ban pyndap da ki riewkhuid jong U Blei ha ki hima ka jong U. Para bangeit ba ïeit eh, ngi don tang kawei ka jingim. Kane ka jingim ka long kaba lyngkot, ka long ruh ka bym thikna. Bad ngi tip ba kane ka jingim ka dei kane kaban tynjuh bad ban bishar ïa ngi, la ngin leit sha bneng lane ngin leit sha dujok. Ki kyndon kiba dei ban leit sha bneng ka long ba ngin ngeit ïa U Jisu, ngin pdiang ïa U, ngin ïaid ryngkat lem bad U, ngin trei ki kam kiban rah ïa ka jingïohi ïa ka kyrteng ka jong U, bad ngin im ka jingim kaba dap tang da ka burom ka jong U Trai. Ki lok ki jor, ki para bangeit ba ïeit eh, ïa kane ka dor jong ka jingim jong ngi, halor kine ki kyndon kiba nga ïoh ban ïasam ban kren hapdeng jong phi, nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli: Hato phi sngewthikna ba phin leit sha bneng da la leit noh na kane ka pyrthei? Ne phi thmu ban im junom ha kane ka pyrthei? La ki la don ki briew kiba pyrshang ban im junom, kata kam la long, hap khlad noh na kane ka pyrthei. I don iwei i longkmie iba la shong ha ka ïing phlang kaba rit, Bad ynda ba nga leit peit ïa ka ïing ka jong i nga la isynei. I la sliang, i la angnud ban ïoh ïa ka ïing kaba bha. I la ong ruh ïa nga to dei duwai lem. Nga la duwai ïa kata ka ïing. Shisha hadien 3 snem 4 snem i la ïoh ban lum pisa. Bad ha ka por ba la ïoh ban lum pisa, i la khot biang ïa nga, i ong to ïa duwai lem ba kane ka pisa ban shna ïa kane ka ïing te kan dap bad ngin ym da donkam ban pan ram. Ngi la duwai na ka bynta kata. I la ïoh ban tei ïa ka ïing kaba don ar kamra da ka ïing dewbilat. Bad ynda ba la rung hangta ruh ngi la ïoh ban leit ban ïa duwai ïa kata ka longkmie ba ka ïing ka sem. Ba i la sngewkmen ba la lait na kito ki ïing phlang kaba rit. Te kaba sngewsih ka long ba tang shu kiew ta ka ïing, tang katto katne por i la ïoh pang. Bad ha ka por kaba i la nang khmih lynti ban ïoh ban shong kmen na ka ïing dewbilat kaba itynnad, hynrei U Trai u wan shaw noh. Ka ïing jong no kata? Ka ïing jong ngi ïa ka jingïadei bad ka burom ka jong U Trai. Yn tynjuh ym dei da ka ïing kaba ngi tei ha kane ka pyrthei, hynrei ka dei ka jingim jong ngi ryngkat lem bad U Blei. Te lada dei ba ngim sngewthikna, kane ka dei ka por kaba kordor ïa phi bad ïa nga ban phai sha U Blei. Ym lah ban im junom ha kane ka pyrthei. Ka jingïap ka lah ban wan ha kano kano ka por. Te nga kwah ban ong ïa phi ba shuwa ban leit noh sha kane ka pyrthei, to ngin long kiba thikna. Phi la thikna ne em ïa lade ban da phi leit noh na kane ka pyrthei phin leit ryngkat lem U Blei? Lada dei ba phim pat thikna, to pyndep noh mynta, wat bud teng, namar ka jingwan ka jong U Jisu kam slem. U Blei un da kyrkhu ïa phi na ka bynta ki lok ki jor baroh, na ka bynta ka burom ka jong U Trai Jisu. Amen.